Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong tray ka 108 aga jala hapo kalama jong ka MEMRIWU mentagasi lalit bani kandu yopi Sampat Kumar IAS Principal Secretary jong ka tanat ka kot ka kya banyakren ki kanrom kanram ki bumi nrei nakaliang kinong tray ka 108 ki mohon ya ki jekren namar ki kwa banyakren mar khmat bu menteri ka kot ka kya habe kren bagilat pathai khobor kilai tho bakinom shania shu ekjing pha ap ka sarkar na kapor shakapor namar hadu sausin kila ap nrei kijing dawa jongki kimpat urlong satya haga bede bagje ki jongki kilai tho bakin se shem garai la shai gasngi bakit ap adu baniyo ya kijing tho na ka sarkar lei pi barok mo ne kapor ngidang hang ne ha khmat jok ka kejing khang jing ini isa Sampat Kumar badi IAS mau badi principal secretary jok ka health group ti nakaliang jungi long kamentang ila bun kijing yakran hang ne pagi kedum kenram kini tai badi penbet nakaliang jungi long harian katu kejing yakran to kapoi syaka yuhi tambah katung ka kam long yuhi jing syangi kwa banyak kendu hi health minister ma kamtam ya pasti state jungi kwa banyak kendu banyak kran chisin but isa James rumah nama kalian jungi long empat sumpun ni kata-kata kan cikwa jungi kabangi ya keren hang ti nakaliang jungi ke bijing ya keren long kila batai ngi katu kate ki yuki laws ki rules kata tinggi lapat hi mo kita bakin ki ongin sa ai kata ke laws bagi it is not possible kini kita kila bun ha dan nakaliang jungi kwa ban syai han ni kapor ba kat kum ke jing ong jing isa ni kapor yang ba ka ba be pia call of na ba kiu ke covid case ma la kiu ke covid case baro te yom ba utang bangi te kat ni hi ngi om bet ba hilai kat ni snam ilai khi tang bangi yo makan ilai yo hadin katu ilai yo da ka jing thor hau nai jan ngi di jing thor ka lam long ka ek ba kadang dan hi company kadang dan hi kan ni company long ngi dang sha le be ka sarkar ka pat lai de bentuk lar halor kata ke baro ji ko ajungi ti kalau be ban weng mar dor be ya kan ni ka GVK kam de shu bandan kam de bandam ta ka better service hi ti tang ba kajing ya ka bamta si kai kajing kran jungi hang ne ka de be kata hi ki ong ba kai ka katuka minus jangan ka meeting ka bangidan banta di ni ong ba kin ai da kajing tho halor jungi ni ki baru ya kran kita ada kajing tho tinda kaliang jungi rungi pat ong hire bangit call off ka strike empat dong hire namar bangin pet syo kata kajing tho lada ka ya hap kaya hab kajing ya keren kat kum kajing ya keren jongi ni kalong kum no kajing tho dan ngin sa pen syai kat de hatung ngin sa shim kata karai hatung ngin ya call off ne ngin dang continue wangin pat tip kata kajing tho kan wan kum no de kita ki ki barok ki bang ya keren menta ka ni patla ben syam karai han ni kapot namar ba ka klem pat ka satisfaction ma kum mangi bangi kwa ka diman zungi ngin pat yo ti ngin pet ya kata kajing tho ka bawan la syai ingin up ya kata di kumno ki tho kata in pesgo ya ki staff ya ki members baro jong ke union dia kata kapon sa shong meeting in sarai ke ek ban yula dang di kon bade ban call off sa call off la da kam nyem de ban yu ya syakmat ngin ya be syakmat jong ni man ngin pat hun hirai kan ni ka jing ya keren hang ni mental ka ek jing kwa jong ni kan dengan sepet mangila ong hi ya i seru ba ngidon kam hi ban ya kendu ya ki minister jong ni ki ban di pet halo jong kan ni kwat ka khia te ka mentang atharai seru imdan shandi te ngim hadut lanu in one mana kalian jungi te lada haki tu kipor menshwa ngi la syong la strike de ki arnai lai banai la syong ham tu te kan ni mentali ngi dang sedang tang ngini kong te ngi oba kat e ke mangi la sha thok la sha yu ngi la hadin ba inspire ngi la yo da ka jing tho makanaru long ka klam la le e ken ka sorka te mentang ngi la don be ngi la syong be kata ka jing ting bakin ongko life ngin yir ngi kwa te be ngin le chi yin ngin wan biang ngin syong biang long ka ipau bi hi ha jumpa baru nama baru usafa te bangi perkhat ipat ba ka ek barok in yubet in upbet hado bakanda ka ek satisfaction kan ni jong kan ka meeting jongi long ba kan yat bet nang ni syakmat ba ka service kan num dan syu ka jing thut nang ni syakmat ti long kan num dan syu kan kata bangin hawan yak ka strike tang na kata bagi untama dah nama even though after bagi yo makna da ka jing thok group ni dak syak thok ti sai kata li bentali kita ka jing thok mental kita ai biang group in pet shop kalau kum do kata kacing thok depends sa kata kacing thok la da ki kabiang tingin sa pek in sarai jong kan meeting yang bagi keren bagi ai ngi kita ka options ke ki ai le kum ni pek kalong ni kadon kan ni kadon kan ni nama ban chim ban long kesan ban chim mi kadak sarkar kan ni service jungi long ki pun ki baro ti kita gi ok ba kam lam long not possible ya be kum tahi taba hakajing lap jungi ba ngi ba
kat kum ka RTI ka bingi file ru ka RTI ru ambil kendai 4% ka debi ka sarkar kami jongi ka debi ka sarkar ka jongi ka sarkar ka state government shi 4% ide na central government taka all to the fullest 100% kumnya ida ka sarkar hi te lada ngi ka question jongi ka ambil ka sarkar jongi ken te balai lada kala ai baro kendai 4% lada kat ni balik kim la ban shim ken ya ka yung ikwa kan te what is the reason ken bakim la ban take over ya kan ni service dala de bernya ken tang itahi long kita kini gijing ya keren jengi ken dong poka meeting jengi ta ni klam extend show kat kom yu tang balong ni pat ni om ki ong ngim extend show ngilakut kan ni JVK kalakut ki om bai kom tahi tang ba ngi pat ngim shania show te ngim shania show ki om makna kalakut kala ai makna kwai ban ida ka action ken iko ban ida ka action ken ha kalakut tikiri ban mi no kan nang kiriban mino kiriban you no bar kiriban wan dak we ka management kata ka jing kwa jung iban ma bele ngila that te ka jush ke jun ma hisa james ladap ong ha tu ka last meeting ka bangiwan bat i yong kiriban kemen ni claim extend ya ka shisnam yong ni claim extend shisnam ni extend tang lai banai to kata ka jing extend ka long bet na du banai april may june lai banai te ka lakot dem te menta lapoi bunai Julai but still kan management gila expect bib ka we ke management kan wan tama ki dang don kini ki johi te menta sakanu kan kini chania sakanu ngila du te ke jing chania ma phila break ya kata ka jing chania jongi mo ya kata ka jing chania jongi phila break te kada ka pelong yang iba dan syuk kajing syania hang no ru walai principal sa iong yang ikumta I trust me kumta we will do ngim dan syuk kajing syania tang katahi gawe bangin sapet la syai talong kumdo kata kajing tho ka bangiyo tang itahi oh ya kata ka buat mangiru ngilong lengok te lada pi pan lada pi la ong hidel lada pi extend tang lai benai te pi diban kemen ngila kemen ba pi ong lai benai ngila apti kata kajing kut jong kata extension jong lai benai tambah hadin katut ya kata ka ong hadin katungi i yang kan digajuk te tu kan galong ni penduk kajing syania kan nyem nut chu ban mentah ban trust cak mat bangin ya cak mat dong mentah stang khat san sngi stang sau san sngi nyem nut chu kita bangin ngin chimres kan ngim kwa shu bangin chimres ya ka ka bangi ladap face bangi ladap ya ngim kwa shu bangin long kaleng ngin sabit ngin sa umdum namal bele ngiru ngim de shu iklong kena bangin sha pen kale bet kum ju shu si sien pisha yu to byang arse tabakan ni kala long ka basau sien ti mentah kan ni ka basau sien padeng ila rai kot be kata dalok kum no ru ikwa bet ban i bet ban weng ban kan wan da thamai kan wan kan nika kan nu ka betterment better dam ta kajing bha jo ki pai ba hi baro ba kinum do shu kan nika service bangin ya strike bang kom nika jo in wan bang shi kan nika yu long be kata kan kajing kata ka nika main kajing kwa ka jong iken kum ki pai baru dan kum ki nong trei hang teiru ba ka ai baro khai kan long be nam ta kajing pen bha ya kan nika service ka jong i kata kan la shai ngin yo kata kajing thot ngin yo kata kajing thot la shai ka sngi ti ngin sapet ngin police ngin pet ngin police sap thu shai ka tu kajing thot thot no la dang tu jing thot ka la long clear ka long itu ngin sapet ya kata